Ka shnong Kongwang ka la ïoh ban plie ïa ka jingkynmaw burom ïa ka jingdap 84 snem ka sngi ïap jong u Soso Tham. Ka shnong ka la ïoh ban pynïalehkai shibun bah ki jingïalehkai bad ka la khot ka la wer ruh ïa ki khynnah skul kiba na Umsyiem, Umkrem, Kongwang bad Ïerbamon. Kine ki saw shnong kiba hap ha ka Raid Mukyrtila. Ka la khot ka la wer ïa ki khynnah skul kiba naduh ka klas 8 haduh ka klas 10 ba kin wan ban ïashim bynta ban thoh ïa ka essay shaphang ka mariang bad ruh ban thoh poetry shaphang u Soso Tham. Ïa kane yn sa pynlong ruh ha ka 14 tarik u Nohprah, ka jingpynïalehkai kynjat bol ruh kan long ha ka 17 tarik, ka final kan long ha ka 18 tarik mynta hi u bnai. Uwei na u nongshong shnong jong ka shnong Kongwang u la phah ïa kane ka bynta ka shula ban pynkynmaw ba bun na ngi ngi la ju kynmaw ban leh burom tang ïa ki sngi khraw jong ki riewdonam jong ka ri. Katba ki sngi khraw jong ki riewdonam napoh kane ka ri Khasi bunsien ngi kham klet. Kane ka dei ka sienjam kaba ka Kongwang ka la leh ïa ka nuksa kaba khraw ban pyni sha ka pyrthei. Kumno? Ka dei ha ka shnong aïu? Ka dei na ka shnong aïu? Kane ka dei na ka shnong Kongwang. Kaba ka shnong Kongwang kum ka dorbar shnong hi baroh kawei, kum ka shnong Kongwang hi. Ka shnong Kongwang ka la leh sngewbha, ka la leh pynburom ïa kane ka sngi ïap jong u Soso Tham kaba 84. Ha kane ka sngi ngi leh namar ba bun na ngi ki briew ki bym ju lah shuh ban kynmaw ïa ka jingïap jong ki riewkhraw jong ngi ki paid u Hynñiewtrep. Te ngi kum ka shnong ngi la leh kane kawei, kane ka dei ka sienjam kaba nyngkong. Ba bun na ngi ki briew ngim ju lah ban kynmaw ïa kine ki riewkhraw jong ngi. Namar balei? Bun na ngi ngi shu kynmaw tang ïa ka sngi ïap jong u Mahatma Gandhi. Bun na ngi ngi shu kynmaw tang ïa ka sngi ïap jong kiwei pat ki riew. Ha ka 14 tarik u bnai ba 12, 2024. Shaphang ka mei mariang bad ka poetry shaphang u Soso Tham kum u myllung nongthoh poetry. Hooid. Te kita ki nongshim bynta lehse khnang ba kin shai ki paidbah, te phi pdiang lut ïa baroh ki khynnah skul na kano kano ka shnong ne ki don kiba phi la bynta, phi la buh? Ha kane ka sienjam kaba nyngkong ngim shym la poi pyrkhat ban ong ba ngin pdiang lut baroh, hynrei ngi shu shim na tang kine ki saw shnong ka mut markhap shnong jong ngi hi, kum ka Kongwang, Umsyiem, Umkrem bad